khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 5 tarik jong u bnai Jymmang 2021, ka shnong Nongkhlaw hadien ba ka la ïoh ïa ka jingmynjur na ka ophis u Syiem ka Hima Nongkhlaw, lem ruh bad na ka ophis u Additional Deputy Commissioner in charge Mairang Civil Subdivision, ka la rai ban khang noh shuwa ïa ka ïew Shillong naduh ka 8 tarik u Jymmang 2021, bad kane kan neh tad haduh ba ynda pynbna pat da kumwei. U Sordar jong ka shnong Nongkhlaw, u Bah Clement Dkhar, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la ïathuh ba ka rai kaba la shim ban khang noh shuwa ïa ka ïew Shillong ka dei halor ka jingïai kiew stet ka jingpang COVID-19, bad kum kawei na ki lad ban khang ïa ka jingpur stet kane ka jingpang kaba la sar naphang ïa ki ri ha ka pyrthei, kumjuh ruh ïa ka ri India bad ïa ka jylla Meghalaya, la i donkam ban khang noh shuwa ïa ka ïew.